Mendang ini page kumba arpeu teli ki funny video lane ki comedy video ki ba pau pha keleng saudong kari khasi jantia jongi nong page ada don na preng jong pi ki ba kwa ban page ya kini ki funny video lane ki comedy video ki ba pau pha jong kari khasi jantia jongi te phila ban page leng ba ka link ka bodon ha ka description jong kani ka video e mendang in sedang shwa ka ka video ka bodon ha kerdan ka ba arpeu ka video ka bodon ha ka kerdan ka ba arpeu ka dei ka The Revenge of Maloy te ka ne ka video ka ba phila ban shem ha ka channel chiung ka don hadu kumba saus pa pra peu pra hajar kinong pe kinong like ya ka ne ka video ki don hadu khat wei hajar ka ba khat khandai ka dei ka video jong ka channel ger channel ka dei ka video ka don hadu kumba saus pa khandai peu nyaw hajar lane sau lak khandai peu nyaw hajar kinong page ka ba khat pra ka dei ka video jong ka channel storyteller London ka kerteng jong ka video ka dei matam nep an pdok talking Hindi and English ka ka video ka don hadu kumba sanspa ar hajar ngut kinong page dei ka video jong ka channel special teng jong ka video ka dei kon buitu benta baar nong pe ya kene ko video ki don hadu kumba sanspa ar peu sau hajar ngut kabakhasan kadai ka video jong ka channel Madiang Entertainment ka kerteng jong ka video kadai kalok bakit niam bat kadon hadu kumba sanspa prapeu hajar ngun kinong page kabakhasau kadai ka video jong ka channel Longrat Theaters ka kerteng jong ka video kadai upersa bombam bomdi bat kinong page ya ka video kidon hadu kumba reus pa lai hajar ngut kabakhalai kadai ka video jong ka channel chiung kerteng jong ka video kadai mom's common character bat kinong page ya ka video kidon hadu kumba reus pa san peu nyaw hajar ngon bat kibalai ya ka video kidon hadu kumba khat pra hajar kabadon ha kerdan ba khat ar kadai ka video jong ka channel Renews Kurba ka kerteng jong ka video kadai kinong page ya ka video kidon hadu kumba reus pa san peu khandai hajar bat kinong like kidon hadu kumba khat ar hajar ngut kabadon ha ka kerdan kaba khatwei kadai ka video jong ka channel nam special kane ka video kadon hadu kumba reus pa nyau peu khandai hajar ngut kinong page bat kinong like kidon reu point khandai hajar ngut temendang idon sa kumba shipeu teli ki video fun lane ki comedy video ki ba pau bha ha YouTube ha keleng saudong kari khasi jantia ka jongi temendang ine page ka ka video ka bodon ha ka kerdan ka ba shipeu ka video ka bodon ha ka kerdan ka ba shipeu ka dei ka video jong ka channel ka PHL Group Entertainment ka kerteng jong ka video ka dei my baby bat kadon hadu kumbahan reus pa rapusan hajar ngut kinong page bat kinong like kidon hadu khat ar hajar ngut ka bakhandai ka dei ka video jong ka Lamjingshai channel comedy ka kerteng jong ka video ka dei pa ka jaw diang kam aire bat kinong page ya ka video kidon hadu kumba nyau spa nyau peu pra hajar ngut bat kinong like kidon hadu kumba khatwei hajar ngut pra kadai ka video jong ka channel storyteller London ka kerteng jong ka video kadai thok ban im matop nep pat baar kane ka video ka don hadu kumba praspa live nyau hajar ngut kinong page ka ba nyau kadai ka video jong ka channel Lamjingshai channel comedy ka kerteng jong ka video kadai ka sha klem shini bat kinong page ya ka video kidon hadu kumba praspa riu peu pra hajar ngut bat kinong like kidon hadu ar peu hajar ngut kabahan riu ka ka video jong ka channel
storyteller London. Kakerteng jong kane ka video kadai matap ne part 8 funny video. Bat kinong page ya kane ka video kidon hadu kumba praspa nyau peu ar hajar ngut. Mendang idon sa santali ki funny video lane ki comedy video ki ba pau bha jong kari khasi jantia ke jongi. Ka video ka bedon ha ka kerdan ka basan kadai ka video jong ka channel Ciyung. Kerteng jong kane ka video kadai mom with son rap battle. Ki pajba ki ba page ya kane ka video kidon hadu kumba kendai spa kan riu hajar ngut. Bat ki balalai ya kane ka video kidon hadu kumba ar peusan hajar ngut. Ka video ka bedon ha ka kerdan ka basau kadai ka video jong ka channel Lamjingshai channel comedy. Ka kerteng jong kane ka video kadai pen ya syong kurim jubor imad yang yau kun bau jaitu palam. Kinong page ya kane ka video kila kenjo syaka kendai spa live peun riu hajar ngut. Bat kane ka video kaduna sakumba riu peu sau hajar ngut kinong page ban kot syaka 1 million. Terus ngaba ban page ya kane ka video hapo jong ka Lamjingshai channel comedy kenang bagane ka video kan kotno syaka 1 million ngut kinong page. Bat ginong like ya kane ka video kidon hadu kumba ar pewe hajar ngut. Mendang idon sa kumba like teli ki video ki ba pau bha hakeleng saudong kari khasi jantia ke jongi. Kat hadu uneus nem ar hajar ar peu ar. Kidai tang kine ki video jong kane ka channel ki bala kenjo syaka 1 million hadu ar million kinong page ya ki funny video lane ki comedy video hakeleng saudong kari khasi jantia ke jongi. Lane ha Jlaw mikhalia berongwe. Temendang ini page ka video ka bedon ha kerdan ka balai. Ka video jong ki Jlaw Dohtir channel ka bakerteng ki jaj parlok kadai ka video ka bedon ha kerdan ka balai. Kane ka video ka don hadu iwei point iwei million ngun kinong page. Bat kinong like kidon hadu khat ar hajar ngun. Ka video ka bedon ha kerdan ka baar kadai ka video jong ki Jlaw Dohtir channel. Ka kerteng jong kane ka video kadai Doktor wis nongpang. Ki pajba ki ba page ya kane ka video kidon hadu iwei point henriu million ngut. Bat ki ba like ya kane ka video kidon hadu kumba khatsau hajar ngut. Te parlok mentang ila poi syabakut jong kane ka video bat kidon sa ka wei ka video ka ba buntam ginong page. Nabaro ki funny video lane ki comedy video jong kari khasi jantia ke jongi bat jong ka Jlaw mikhalia ke jongi. Kata ka video kadai ka video jong ki Jlaw Dohtir channel. Ka kerteng jong kane ka video kadai pakari benta ka baar. Bat kinong page ya kane ka video kila kenjo syaka ar point sau million ngut. Bat kadai ka video ka ba nengkong nabaro ki video like na ki music video kiban kot syaka ar million kinong akeleng saudong kari khasi jantia ke jongi. Bat kiba lalaj ya kane ka video kidon hadu kumba khat pra hajar ngut. Belai sibun perlok kajing pelaj por jong pi ban page ya kane ka video tengin sekendu ha ka wei pat ka video. Kulai sibun.